ïa ka shnong Byrnihat mynta. Ka shnong Byrnihat kane kawei ka shnong kaba jakhlia tam ha ka ri India, kaba la ban ktah ïa ka kot ka khiah ki nongshong shnong. Ha ka jaka ba ka sorkar kan pyrkhat kumno ban pynkhlaiñ ïa ka jingjyrngam jong ka mariang hangne ba ka lah ban jied ïa kine ki pdem ki pui pui ki jingjakhlia jong ka mariang. Ki mut ban shim noh ban ïa kane ka jaka hapoh CTI. Nga rung shapoh CTI ka sngi ngi leit peit. Oh, ka jaka kaba tngen, ka don ki dieng kiba bun. Bad tang ki dieng jri ki don kumba 500 tynrai, ka don long ka jingkyrkhu, ka jingpynmih, ka jingmyntoi ïa ka tnat treikam jong ka sorkar. Ïa kata ka jaka ka mut ban shu pynkylla noh sha ki jaka ban seng ïa kita ki karkhana. Lada dei ban seng karkhana hangne mut utai u lum ba la hap ban pynmadan. Kan wan shuh shuh kata ka jingshit. Kan wanrah ïa ka jingshit ba shyrkhei bad kan pyntngit shuh shuh ïa ka mariang. Bad ïa kata ruh leh jubor. Ngi i ba kane ka sorkar mynta ka la wanrah ïa kawei kata ka authority ba la tip kum ka Invest Meghalaya Authority, IMA. Oh, dang ngi pynkylla ktien Khasi IMA. IMA. Kane ka ban ailad kumno ba ki nongwei kin ïoh lad ban ïoh jaka da kata ka IMA ban ailad ïa ki ha ka dur jong ka lease. Oh, wei ba ki la ai lease. Ki nongwei ka la eh ba ka jaka kan phai pat sha ngi. Ha ka jingshisha la wanrah ïa ka aiñ ban ïada ïa kane ka khyndew ka shyiap ban pynneh ha ka kti ka jong ngi ki trai muluk ki trai jaka. Lymda ka don kane ka aiñ ngan ong ïa phi la lut ki khyndew ki shyiap ha kane ka jylla ka jong ngi. Hynrei pynban kane ka sorkar MDA mynta ngi i aïu. Te lada ngi la ïa khñium ïa kane ka sorkar MDA, hynrei lada ngi ong ïa u briew pat ngim peit. Ong ngim peit ïa ka party, ngi peit ïa u briew. Oh, u mih u briew ba bit na kane ka constituency, ngi ong ngi peit ïa u briew. Ym lei lei dei leh na ka NPP ruh, u biang tu u briew ngi ong. Un leh ïa u ma u marwei. Da u biang katno katno hap ban burom ïa ka rai jong ka party. Kynmaw lada ngi ong mynta ba ka jylla jong ngi ka la kylla long ka jylla kaba duk tam ha ka ri India. Katba u Chief Minister jong ngi pat u la kylla long u Chief Minister ba riewspah tam ha ka ri India. U la rung ha ka thup kaba 10 jong ki Chief Minister hapoh ka ri India kaba riewspah tam. Lada ngi jied u NPP long kaba ngi dang leh ai, dang ong khie nang ïoh spah ma phi mo Bah Conrad, ym lei lei. Ka la ong ïa long ki paidbah kiba stad. Phi biang katno katno haba ka party kam biang em, ngim treh ban kyrshan ïa phi. Phi lei leh ïa u ma phi marwei. Namar kata u paidbah u dei ban long uba stad. U hap ban peit ïa ka party kumno ka long. Te mynta phi la rai ban don bad ngi. Balei phi sngew khohñioh ban kyrshan ïa u briew ba ka party ka la ai tiket. Ngi khlem ai tiket da kawei pat ka lynti. Namar haba ngi ai tiket ngim thew ïa ka jingrben jong ka pla tyngka. Ngi bishar ïa ka jingangnud, ïa ka jingthmu ka jong une uba ngi ai tiket kylleng kylleng. Ka Voice of the People Party haba ka mih pyrthei ka la ai lad ïa ki khun kiba duk, ki riewkynthei, ki khun swet ba kin ïa kit lyngkor lem ban ïa mih madan mynta ha kane ka election. Te namar kata ka daw shane ha ki nongïalam jong ka party. Long katba long, jia katba jia, mynta hi ngin ym ailad ba kiwei kin pynsngewthuh ba ngin pynjop don burom. Bad kumba ka long mynta nga tip ba ngin ïoh ïa ka jingjop kaba don burom namar wat kiwei ruh kin ai ïa ka kti kamon ka kti kadiang ïa ka Voice of the People Party. Baroh baroh mynta ngi la kwah ïa ka synshar ka khadar kaba khuid. Te ka jingkyntu ka jong nga ha kane ka por ka long ïa ki nongkyrshan baroh kiba la ai ka kti kamon ka kti kadiang, ïeng skhem. Ka jingjop ka jong ngi ïa ka MP election kam pat dei kaba kut, ka dei tang ka jingsdang. Bad ka jingjop ka jong ngi ïa ka MDC election ka long ka jingpynskhem ïa kata ka nongrim kaba ngi la jied naduh ka MP election. Bad ba ngin dang hap ban ïa ksai tyngeh nangne shakhmat haduh ba ngin da lah ban wanrah ïa kata ka jingkylla. Kumba ka long, ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, ngi kwah ban ïakhun dohïap ban pynneh ïa kane ka ri ka jong ngi ha ka kti ka jong ngi. Ïa kane ka jinglong kyrpang ka jong ngi kum ka jaitbynriew, ïa ka rukom im kaba kyrpang. Kumba kita ki nongïalam ki la pyrshang naduh kita ki snem 1940 ter ter.